Ka kynhun ki Pulit Assam na Sonapur Police Station bat Jorabat Police Outpost. Kilayo ban kem mi ka kynhun ki runar ka bala donkti da ki brio na Bhoi lembat kiba na ka jala Assam. Kani ki jingsha kem jo kite ki runar ka dei halor ka jingsha ka no bakila donkti ha ka kam runar ka bala ja ha ka arp saw tarik jong banai nailar ha khat lai mer tamul kushi shakaliang jong ka Assam. Kita ki bala syak kem ha ki Pulit Assam ki ken thupi umax pil ki marang na Raja Bagan ubijoy thank you na paham siem utronit sangma na Raja Bagan Unur Muhammad Aka Ali na Patali Kushi Barpeta lembat uhelbat sangma na Tandu Sonapur. Habaya dei bat ka jingsha kem jo kite ki sangut ki runar ki Pulit ki layo ban kurum kawai ka suloi artli ki wat ki banap artli ki mobile phone bashuto kawai ka kali redo ko kabadan yu number ML10B henyo pra saw ar bat kawai ka kali Tata Tigor ML10B henreu iwe lai. Ya kita ki sangut layo kem ha ki benta ka than bernihan bat khat ar mer kata hadian baki Pulit Assam kila thwet ban lap dian ya kita ki runar.